Voice of the People Party VPP kalapan kod ya Jingïalang Ïalap election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency hakakat neutrik yang arjar saw Smit bat suaban Pynwai ke Jingïalang ba Arden Mila basemoy President lalam khamat Benruai da Khasi Khasi ringkat kipai ba hakani ke Jingïalang ban Jingkershan nak bantau Dr. Ricky Jesengkan uban aireng hak election kaban long hak kendai trik yang arjar saw layadon lang dak nongilam ke parti nolor kiwipan Kapol kabangi teli ni sngur ni it para mangi ni ruai lang ya ka Jingrwai jongari Khasi hagani kapor kabamenta ngan Ïalap ngan ai do uki ubaya bianglang hagani kapor kabamenta ko kipai ba ya shimentalang bani shimentalang hagani ka Jingrwai namar ka Voice of the People Party kam dai tang ka seng ni election ndai ka seng ban pin KM ya ka judgment real ko kipai ba kada ka seng kaban taipat ya ka ri kaba it ya ka jingi tong ini ruai lang hagan ka por kaba menta ya ka Jingrwai Khasi ka juhi tama ai ong so ka Khasi nga it ya pa kari ka ba it uba rim baja temmen men hendai langam yo isho jinken mau yakika ando ri nga ton la kari ngin kiu shakli shaprang in me po liu jing start yin yadi oblay un kerku ya gajak bener sabat ni ka kaji tong ini pertapra no hagani ka por ringkat bangi kinong alam jong ka party hau pra Kun ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yang a Rai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kmat ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang pha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jingbang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya